ka St. Peter's Higher Secondary School la lingkot ha ka si thoding kala ple baj ba ya ka jing rakhe Diamond Jubilee jong ka school ha ka jing lang usimbut menteri rang ba ka jela ba Preston Tinsong u MLA ka than ba Gavin M William u MDC u ba Shembor lang Rinja u Archbishop ka jela niam ba Shillong Most Reverend Archbishop Victor Lingdo bat kiwe kum kadak jong ka jing ple ya ka ni ka Jubilee usimbut menteri rang ba ka jela ula penher ya ka lama balapin buat pat ya kajing penher ki balun ya kan ni kajing rakhi lapin haparda house number 1 daki program bapher haba ajing kran uba Preston Tinsong ula kid bok driang ya kan school bat bin bana ba sarkar kan no sunyang arko lak tingka banya dan bentalang hakani kajing rakhi ya ka Jubilee baru lo angru ban sapha ki officer ka PWD ban jurib ya ka surak kawal kerpa da ka school krang banyo ban leno ya ka badan kam Dihakani ka si chong ka Jubilee, manrung hakani ka Jubilee, Diamond Jubilee. Kapalit kong isungu siya yung play, kipor baladek no. Ikartiang din, nripos na machwa, fanpanay na machwa. Kilas dangi kani ka school, kilas na ka history balangkot mani. Uplay lakarku, lang ba kita ki pioneer, kibratre sitom, badwara ay kani ka school, hangi St. Peter Higher Secondary School. Bagi semua yang kita berlatih hitam mencua kalau nak kumbai, beta kalau nak kumbai. Kijing IT lot joki, kijing trash hitam joki, kijing jengai joki. Nama kata kadang kijing jengai joki kita perlu ikut ke sekolah. Ingin sekolah kemen hadu kata-kata. Principal, Ibalong Group, Parish Priest, Father Kershan Lang Karpuri. Ila ay ka memorandum hatmat jonga ngakwa ban om yuki kidon arteli kituki points ibaila bu kaway kolong na kabenta ka fencing la ka retaining wall jong kanika school bat ka baare ka approach road ngakwa ban om mentah pada kalian ke sorkar hakan deka celebration ke Jopi ngindon benta batpi bat ngan declare menta bagin ai arpolak tingka naka benta ka fencing bat ka retaining wall jong ka St. Peter Higher Secondary School ngasgotu pakadon ka jaka kabagin ai aka approach road nang ni kaban connect ya kan ka surok na silong hadu hadauki. Ya kani ngakular yapi bangan sapha yaki engineer kinuan ban survey kanang bagin yo sakaway pagka approach road kaban room siya kani ka campus jong ka school jong piparo. Dahil nakatagadaw mo ang yapi nakaliyang jong ka sorkar ngin persyan banya don benta bat pi kum ka school bat pi ki kemi ki pa bat pi kinom hikay bai bat kamtam na kabenta kapit kabiang jong ki hep ki barit ki jong ano nga kwa ban ong ya ki kime ki pa ki kun sama kenmau kam kawe ladangi don por ban page YouTube lagi don por ban pulut kambon hakabalorni yakitu kinia ki balai pojat ki balai poskit ki bomdon nong rim ay nakwa ban ong yapi ngaw bah pelut por kambon haki mobile jompi bapin pet yaki website jomki department ki baper jom sorkar namar baki lat ki lenti ki program ki bangingile kadai nakabenta kalawe ke jompi kata kabangan kwa ban kerpan bat ngada kerpan ia kikne kikpa ya trelang batikun ke jompi tentu bat ai ke jingsnen kababit kababiang nang batikun jompi kumbang kila bandi ya ka opportunity ya kata kalat ka kabu kabamangi na kalian joko sorkar nadu ka sorkar India hadu ka sorkar zila kabangi persam ban wanra ha kaway pa kaway katliwin
lembak ki program ki baper na ka benta ki kun samna ki ba ngingi om ki unemployed educated youth jikata ka bangakwa ban pintu ban kepam ban kamtam ye pi ki kena school bai ka bangat kerpate kolong kat kaneka kampus pio kat kaneka jing itengah ke school pio kan kamadan ye lakai kadon bat rukungju ka building school ka babit ka babiang ngau baha wat penlet no ya ka bakum kane ka buksiar ka bapio knang ba pidyo bandi ya ka jingnang ke kita ka bapaka halor jong uni ulum uba kentang ubang ijukot ya uni ulum jong ka jingnang ke jingsta ulum mau umen. I am very happy this moment to declare that the Jubilee celebration is open. 1, 2, 3, release.